Bun sin wat ki khana jing I ru ki kun no ha ka sngi bau briu u khlat no na ka sla per thai ka jing khmi lan ti ban ye kandu bat ki ru ka kun no ha ka ne ka per thai han rei la dangan ye thu yupi bau don wei uk seu u badang ye ap yo kan rat chong u wat hadien bau karat chong u la khlat no na ka per thai phin ngai ne em u ne uk seu wan man kasngi haga jaka ka bau ju ap yo kerat chung haga por bau kerat chung udang em ipai ba kilej kiwan ki treng kilej bat kiwan ki briu kiwan kiu ya ki treng ban lej na kawai ka jaka sya kawai ka jaka han rei ha kawai ka banta jong ka station udon wei ukseu ubadang yai ap yo kerat chung daki snam ap yau briu uba it hadu kasngi ka jingyap jong kane ka dei ka khana jong hachiko ukseu ba penkela ya ka jingit ha pedang briu ba ukseu syaka khana ka ba krautam hagi snam ki ba khamman shwa hari japan ladon wei ukseu akita ubala tip kerteng kumu hachiko ude ukseu jong profesor Haj Saburo Ueno balong profesor hagito kipor hapo jong kanong ba Tokyo hagapor bau hachiko udang bat ukerat jong kajing jong ki kalong ka ba kerpang ba kajing kala palat iwei man kasngi habau kerat jong ulej syakikam badu hachiko ujulej senran yo kerat jong Shibuya Station hadin kata ulai pai no shejing bad andala dei kapor bau kerat chong unwan pai ying uneu kseu ulawan apyang ya ha kaju ka station bad habau kerat chong uwan pai hachiko udon man kapor ha station ban pediang sengobha yalau kenrat shisin perkhat kane kalalong thik kum karutin Hanre yau hachiko, kane kam shem la long dang garutin, kane ka la long ka jing im jong Hanre hakawai kasngi, profesor, eno, lalai syakakam, Hanre hakata kasngi, ka jingjia ka basngusi kalajia, profesor eno, ula kladno na ka perthai, hakapor bau dangdon hakajaka hikai jong hachiko tip tip bau briu uba udang yai ap ula klat no tip bau kerat jong onam wan pai shu bat kumbaju long hi man kasngi hachiko udang yai wan sha station ap pe shaki briu ki barung bami na station ki briu ki lek ki train ki wan bat ki lek hanrei eno wan pai shu yisngi ki nang yai kita yau kila nang yai ye benai kila nang yai ye snem kila nang yai hanrei hachiko udang wan ap man la kasngi wala ki bahaying jong profesor i persyang ban le i ne kro ye hanrei udang yai le sya kane ka station haba kim la shu ban le i je kiru kim kwa ban khanglat ya ka ching kwa jong kumta ki ye baun leit kat shaba umon bat kum ne man kapor amdon shit amdon kriat amdon pelang amdon liur amdon slap amdon kanu kaban la ban khanglat yau hachiko baun leit syakane kajaka ban ap yau kerat chongu warlok ngi gibriu ngi snau thu ya ka jingyap ngitip baladau briu uklat no unam wan pai shu hanrei hachiko badai tang ukseu walau stat kanoru hanrei haka jingmut jong ngatharai udang perkat bau trai jong udang don syabar kumta shisin kasi sawan kumta hachiko uyai ap yau kerat lajong Hagapor ka banengkong ki briu ki bawan haganega station ki perkhat
bau hachiko udai tang kseu uba syait long kumbalong kiwei ki para kseu iba trei hajan kajaka bau syait syong ru i perkat batang katu ganepor ulak ban kelet no yau kerat jong anrai kat bagi sngi kinang yai ibriu kila sedang ban i pelai iba trei hajan jong gane gajaka syong jong itip ha bau neu deu kseu jong profesor eno bat kibriu kila sedang ban yo i ya ka ka ba phela ka bau neu kseu ulale udang yai ap yo kerat jong kibriu ki ajing pam yo ki sumaria bat kat bau hachiko unang wan pai ka khana jong kala sapriang keleng ki benta jong kanong ba bat wat syabaru ki newspaper kila sedang ban thok syapang jong Ibriu na keleng ki jaka paper kilawan ban pek kenang ya hanrei hachiko don kam ya kanam don kam ya ki kamera don kam ya ki pajba hanrei udang kwa tang ya kawe bat kata kalong ban ya kendu piang yau kerat jong perkat ya kane parlok lada pi up yau no ba pi si peu minit ru lai peu minit ru si kenta ru si sngi ru si tayau ru si benai ru si snam ru kumne daki peu snam pila ne amban ap hanreu hachiko uyai ap daki bun snam ap hadu ka sngi ka jingyap jong uwan sha station usyong upej ya ki briu ki barung ki bami ha station lano bau tau kerat jonga unwan pai ying bia isnam ki lek ka perthai ka kala ki briu ki baju yo iya ki la kala ki train ki dang wan bat ki dang lek ki nong lek nong wan ki nang pun hanrei ha kata ka jaka ka bau shasham hachiko udang ton bau ap yau kerat jong hadian kumba kendai snam ru hachiko udang yaiwan ap yau kerat jong Shibuya hanrei kamet jong kala nang plot namar karta jong kala yau kijing pang kila sedang ban ya lai pojai bad hakawei kasngi hachiko ula klat no ubriu uba ula ap barok kini kisnam syam lawan paishu uyap haka jingkmi lenti bau kenrat jong wan pai bad mentah hachiko ula leino ban ya kendu yau kenrat jong bad hangne ka khana jong hachiko ka kut no hanrei ka jingkan mau ya kam syam la kut ibriu kilapu ya ka stesu jong hachiko Shibuya adu mentah ka kerteng jong hachiko kadang long kadak jong ka jingyai ne bat ka jingit ka khana jong ka kta ya ki milian ngut ki briu harai ka jingkeli ka ba krau kalong atu hachiko utip ba eno ula klat nyemla ban tip nyemla ban keli ya harai ngitip tang ya kawe berkata kalong man la kasngi hachiko ujit banwan ap sya kata jaka yalau kenrat jong hakane ka perthai ka bangi im bun nangi juang I love you lane nga i japi hanrei hangne ngi i baga jing e ka basisha kamdon kam banda keren bun kentin hanrei ka jing e kadai ka bala ban ap wala hapdeng ki jing e daki snam ru ka jing e ka basisha kadai kata ka bamju kala ban ap tang yau tau chu upriu ubaka kala i ka ap walada barok ki unam wan paishu hachiko syam lanang kumno ban tho shiti hachiko syam lanang ban kren kumba kren ki briu syam lala ban batai ya ki ching e jong haki briu hadian bau kerat jong ula klat no na ka perthai syam lala ban yathu ya kata ka jingpang mensim jong syam lala ban kren bun ki bangin isen ai ya udai tang wuksau
han rayu pen i yangi ya kawai ka jing hikai ka ba kraw ba kata kalong ba ka jing i ba shisha kam don kam than da ki ktien ki ba thiang bat bajem namar tang ka jing i ru kala piang ban pen i lut ya kata ka jing i ka ba shisha menta la da philai cha Shibuya station ha Tokyo ha Japan phila ban yo i ya ka station jong Hachiko Jibril kidang wan, kidang shondur, kidang kan mau ya ka khana jong u. Wat lada, u Hachiko ula klat no, nadu kasnam shijar kendai spa lai pursan. Kawai ka jingkeli kadang yai sa, bat kata kalong. Hatu ka jingit kala ban yap no, anda kamet kala klat. Kajubab kalong namarkat badang don Jibril kiba kan mau ya ka khana jong Hachiko. Kamut ba. Uhachiko udang im haka jing yatu kana jong Jibril. Uhachiko udai dang kusau hari ulala ban ap yo kerat jong u hadu kebakut ke jing im jong u. Parlok ladap sengau tenat ya kene ke kana sengau ha ban like bat subscribe ya kene ke channel. Kublai shibun nyan sai kenduk pat hakawai ka video.